Sin pat akan kapur ngapdiang subhai pi iwei pi iwei klem da jer kerten kentop ya kilong kami kilong pa ki kun samla shenrang bat kentai haswa bangan jam syakamat jing hikai dan ki jing pensyai nakwa ya ka ban pensengau shwa ya ka benta naka ikadau na syong hangni ban hikai bat ban pensyai ya pi akan kapur ba jong ka himalang rin sa sisien ki khot ki wer ki palba ye ki shinrang bat kan thai ki longkme longpa ki bare ki khon ki hajar ka himalang rin bakin yami palba ha ka khat khandai tri ko banai nailar ar hajar apun rio Bandit Turbiang Shaka Khasi Hills Autonomous District Council, Bandawa Naka District Council, Bat ka EC, Banweng no Mardor ya unong Tays Im Yong, na ka Khets Im. Kini kiri orang ba na do uba finest simyong, uba adira lingdo, uba adi simyong, bat uba before lan nong lang. Kilapan pang kajing bam smohun ya kajing sensyar upa im nong tay simyong da kabakeno. Ba uday usim ubale donbor bat uba kamri kinti ya kakando jong kahima. Kila ong ruba kajing mi kahuri hura haga nyautri ubna nailar araja apun rio haplang dilon kabalawan ra aduy kajing mensaw ikipulit Barigipad ba? Kaday namar kajingli don board jong usim ha kaba syumla ayla tikipad ba bakin kren bat pan jing pensyay ha kabay day bat ikam kahima. Shushu ngatrai pila ayo sngau ya kata ka brief ke ba ngiu i hang ni lung bagi lat pathai kubor dia syua bangan ai ke jing hikai ya ki samla ki long kmi bat ki long kpa na kwa ya ka ban pensyai khandiat ya ki briu ki bami hapo gani ka kubor hang ni hapo lat pathai kubor ba ki penpau hang ni ba ki ong ba ki riu rang ba ki long kita ki khun ki hajar jong ka hima so wan ya thu hang ni yo kani ki pat ba ki sya ya lam bakla le se kini ki briu ki persang sa kaban pentut hadin ba ki snotu ba kimla ban ya lam bakla ya ka council ki stang sa kaban pentut ya ka jing trikam ga jong ki hang tei snow ya kaban pensyai hang ni kalong ba hoj karta ti ki rangba mano ban len ya kata karta joki gila dei ki ru rangba hi hang ni tang ba bakin ong ban kam ni la de baki de kita ki rangba ki nong elam jong ki kun ki hajar jong ki hima kani kalong ka bakla namar ba hang ni kani bet ke dei ke jingmi jong ki shakmat ke dei bet nam ta ka clan interest kam dei syu ka public interest ndai ka clan interest kamu dei ta ka clan interest ka clan ka bamut ke dei ka jat ka khong interest kamut ke dei ka mentoi ka yo nong bat nam ta ka jing mentoi jong ki kadi ka clan interest hang ni ka david na banta kata ka jing yo nong ka jing mentoi jong ka kurs im yong ki blackmail yu pat ba pat da ka baki ong ba kim hun ya ka ei ka bat council ka le ngatrai na pedang gini hawaj don le se kim tip ya ka lenti hanrei makiru ngatrai ki don ba ki legal advisor jong ki don ba ki pleader ki ba maki ki siu ta ka pisah ban pan advice naki tengam tip ki advice hakanu korkom lani yo hakanu ka language ka ba kini ki briu jongi kim sungthu ya kani ka benta bat beling ong ba ka de ka clan interest namar ba ki badon hangni ki dei ki sim yong utu wei udai u deputy sim fineless sim yong te gitu ki armut hang teiru ki dei ki sim yong te utu wei udai u menteri napdang ki ship hongut ki menteri tang uni uwei menta u umi lang bat kini lesi kadon kejing ya selah kanu kono kom ki babun ki kam la kanu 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 ka jing mentoi ngimtip ya kata ten rei ka sudon tang kata hi ka ba ngi yu i ba napdang ki ship ho menteri lengdo dei tang ini iwei ba mi lang bat kanika kurs imyong hang ni te ngasobon ong ba kani kadai
ka kelam interest kam de isu ka public interest di kenang mo pat ba unum sya elam bakla kenang bagi kun ki hajar ki nembabe dirpor na soban ong ba kam don jingmut ba manga mapi ki bomdei na ka kurs imyong ban no yap namta ka jing mentoi jongki kum ka kurs imyong kani kam don bentai ai ru em bat ka kam hima kani kam don bentai ai ru em bat ka ta ka public interest nan sapatai pi balai nga haban pensai kani kadon la ka jong ka jing seokia pat dei tang mga pensai nga haban hikaya pi te hap ya sya pa de kata desi kala ban simi ka por ka tu kani minit den rito kata ka bentah ka panikong ka bentah ka baar ka pensai ki ka long ba ki ong ba katu ka jing mi ka huri hura hadu ban mensau ki pulis kadai namar ba kam long ka babiang ka jing penyat ya ka dorbar masau ban ong om mangaya sya ya no noru ringa kran ka jing isya namar ka don ka jing solek ran nakal yang jonga hoyat serum sedang bagi biru ki pet yang aku tau nong lang ren ba ki biru jongi kidang elek riu klau kadon ka jing singau diau nakal yang jonga ha ka ba ki biru na pok ka police department bapli ki hablong langkenya nam ta ka jing mentoi simet jono ri jono nam ta ka jing yakni syuki jono ri jono bat ki ong hang tu ba ki yalam polis balai habalong dorbar himaya lam polis ken mau na em hakapor bam pat hap kani ka syuki jong uniu deputy sim bam ta bola saweng uniu deputy sim bam mi taru la saweng mo na ka kam deputy sim bat u acting sim ud badai u men arkmi jong ni tu brilliant hari se mi jong pi ken mau na em haba kimut ban auction illegal ya kamar hima santarik april ade tang kambun polis hakatu sngi ban hakatika nyau tarik bami itu jing kelumar soong ba ngi kong ginong yalam ngi dap yu ijngai ngi dap tip kumno ban handle yu pat ba ngi mailat hanrei kimut ban thom da ka bor ngi ketu sngi kilayalam bat polis bat magistrate tu sngi ngim ailat bakin keta yang iru ngim sya bat nakaliang jong iru ngim ailat yaki beliau jong iban keta keti yaki ngim sya nitip ya ka pre-plan ke jongki ka frame ke jongki pada kan nyau tarik ru ka feel ka plan jongki ka long baik ba mudur ba kin wan kin nong elam jong sang samla bat kin thau jing kulmar khnang nakaliang jong kini khnang ba en syak kem en syak keno yang ngikum kin nong elam jong sang samla tamba kum kin nong elam ngila dap yu ijngai bat ngila dap tip lupai kata ngiru nitip kumnoban react lan ban respon ya kata tika jimut ka bangamut ban ong kalong ba latapi ong ba balai yalam polis hapo ka headquarters jong ka hima ti balai kan piru pi yalam polis ka khatsan tarik april arjar phon reu balai par hadin jong ka tolei ngi khlam le kanu ka kam ka basniu ngi persya bet da kata ka legal intention nawar ngim ju yat ka criminal intention yat ka legal intention ngi don khulum ngi don kot sada ngi tip kumno ban tho ngi tip kumno ban her thmaru khulum bat kot sada kataru gidang persyang hi ban file case ngi katu kat ni kino yalam bat ki dikot jungi ka sang samla ki polis ki sakhi kata ijuk ki polis ki pawan ban sakhi witness basyak khot so ba tu ngi ban pahara wat laki mi yat sakmat ki haban auction illegal ki polisi ki kondok ke inquiry namar ngi sya FIR tang maha pekut ngong epi ka jing sisya kam juya syai ka poi kata ka FIR kampoi syai kapon ka balai ki ong ba ki persya ya ka rai jokot council namar ba kim so ya hap ya ka polisi kini gijo pe hang ni deputy sim ru don hang ni pe kini gi khot executive gi don hang ni pe uni wei menteri ru don hang ni ti phimut ban ong kum no
Pimut ban ong bala da long sim lani long acting sim na kaliang jong pi te kata ka polisi ka bah. Bada long sim long acting sim na kaliang jong kiwei kamut ka polisi ka sniu. Ha? Tu ya tu hok sayo pad ba. Bidon ayu selendet jong ne. Long acting ubriu jong pi, yo shong ma pi ha ka shuki jong ka isi po hima. Pi ong ba kani ka polisi kam sniu. Ka bah. Tang ba andala long sim kiwei la long acting sim kiwei pi ong ba ka sniu. Pimut ba lada bamso nyamtra kiwei piong ba how to so nyamtra don bi tang bala da pio bam ela dia kemut ba pingut terlibat snap ta ka ba te ban ya perkha ta ka tahu ong hang ni ba kani kadai ka kelan interest kam dai ka public interest namar ba kadai ka kelan interest kam dai ka public interest ngaso ban ong ba ku ki kun samla ki long kbi bat ki long kapa ki bomdai na ka judge ka kurs imyong wat let long lang kanyai la dia ngalapoi menta amdai syu ka jing pensai ngalapoi ha ka jing hikai ni kam dai ka kam jonga jong pi ha ka ni kenti bam tangan nut ban keren ya kata kani ka dai kam ya kani syuki ki joki pingat ni am ka council ka le ya ka bahan ka bahatam pat ka pakatam ngi ba pet ya ka inquiry ngi ba research ya ka legal approach komno bangin yaj kemong ong pi haduk kani klip mat ru ngampat syam la sange ban puli ya ketuka judicial report ba yo dang don ki points ki bangadang don ka ground lani ka loopholes bangan approach lani bangan appeal lani bangan move sepo high court namar ba habang yelam yu paj ba yelam daga jabing yelam daga jingstan mentangan yelam yu paj ba kala dei ka judicial report ka judicial ka dei ka kashari ka constitution jong ri India ka ong kumno habe dei ka kashari ka constitution jong ri India ka ong lara kanu ko order ka papenmi na ka legislative lani ka executive pidon ye ka hok ban mobilize yu paj ba pin against lani pin persya hasurok hamran football ha phalau jong ka office lani hangnu ru namar ba ka ritis ni syar jong ka India ka syak soba tihanrei ka bala long independent inquiry kabumdon ya ka jing no siliang hangnu kala dei haying ka syari bat kanu karai lani ka bami na po kayeng ka syari kadon ka contempt of court lada pikran hasurok hamadan madia namar ba ka ritis nishar ka constitution jong India kala kren syai balada phim hun lani phim satisfy ya kanu ko bami lang ba ka judicial kayeng ka syari haba phim hun ya bami na ka syari pihak ban let hi ka syari la syah ni amenta lada phim hun ya ka bami na po ka syari pihak lagi po ka syari te haba kismotu ba ka council kala le ya la ka jong benta bat lada kim hun ya ka ba ka council kala le let ken appeal sepo high court balai let pentut ya ka jing trikam jong kinong yalam jong kinong sensya kakut kapli kakut kapediang balai kimnut ban let sepo high court bat ngahap ban keren ya kita ki namar ba kadon ha ka benta jong jing hikai bat ka jing hikai jong ka long kum ni ke kadungut nangi notice ya kata kadungut nangi ni poi bu jing keli kata syai katu kat ningut ki ba aktif ba kini ki tayau ki benai ki beladap boleh ki mi halat pathai ko bor boleh ki mi social media
lek se ngabat pingim tip handai tip se ayo kata la syak tek kendon hakakut tip se ay kata la syak tek kendon mo ngaong mi pi kadon ka quantum of good pikiran persyak kanu kanu ka rai lane ka ba mi na po ka yin ka syari kadon ka quantum of good ka quantum of good kadai ka ba nalor ka fine pihap saban panmam kataru lada pipediang ba phila bakla tinamar kata ngasaban kentu kini kun samla kilong kemi kilong pa ho la don katu kini kilong kemi ki bala keren persyak nga haki tu ki arta yo ki bala dab rei haki di kisngi ila one phone nga yong wat sangwe ba ps hatu kapur ni sya penstu bakla hatu kapur ngim so thu ya kijing sisa menta anda pila hikai ngila pai skor menta ha takada ngatip lut manu ba ai bai kali manu ba ai bai ba manu ba ai bai kiat mar ki don bet ki bawan phone wan pan map ki regret se ke ai ke bakile namar kata ngat so ban ong ne syo bangan penkut kolong wat babe ndala dir kapor wat babe ndala dir kapor menta dadangal long mangau MLA la nu MDC jong pi pat nga kan shot ye pi nga koloi ban ai bai kali nga koloi ban ai bai kiat nga koloi ban ai bai ja ye pi menta tang nam ta ka jing mentoi jonga de se ka intention jonga kolong bangan penhe peniare ka business jonga bat ngadon kam man bat naduk ki bor snong na bor hima ha malek jubor ye pi ye ki pat ba pi pim so tu pikemen ye ka sejar pikemen ye ka arajar pikemen ye ka bayo bam free pikemen bayo kayat ai pikemen ye ka bayo ha lat siu bai kali pikemen ar hajar sislet aten ma pi ban let hearing hakut ngan suang pi daduna eru san hajar sislet nai pat khain bai plidar san hajar tang bai kali tang bai bam san hajar to menta le se la tang ade MLA MDC het spa ngakoloi gen menta ban sponsor pi nomor bangalang don ka syuki kat ba ka syuki jonga kanang don kamut ka bisnes jonga ro kanang ya ha ki perkat ba ndal arem nang tu pade sansnem kelakut kat ba ka kis jong pi kan ne spau ka sansnem sebelum ta pilet hearing syapokut sisin si benai san hajar pilut kat no pikemen ka ar hajar ber si hajar sisni jin lada la ban IP si hajar ber ar hajar man ka sngi te ngong lek nai literally kita su sim ya kata kum ka kambela tang ba kanum long kum ta de leru namar kata ta ka jing syokia ngahikai kat ba kapor kadang biang kat ba kapor kadang sya pen sapriang ya kani pen sapriang ya kani sya imei pa jompi sya ki khun ki kiti jompi pen sapriang kani haswa pin dirpor ban babe ya kani namar habukut hi pin kerpat ko ba PS ngila bakla ngila long kumta ngila le kumta le se menta te hawat ken pimpat sngotu kan kata ka jing bakla la ni pimpat babe kan menta sistem asnem le se dang don kinong sponsor pi haba pilet hearing sepukut haba pil wat plidar dang don kan mo pensiu han rida ka kis topi kan ne sponsnem dada ka kis topi kan ne khat sansnem pin kan mau em hakoi kapur ta ka daw ngong e pilar bu yang amata kumu MLA MDC banga penon kami pi ban lektur penon kami pi ban lek pen kelumar da ka ba ai kiat da ka ba ai ja da ka ba ai bai sngi free ka bai kali perkat ya ka sansnem sposnem madin nai perkat ya kani kenti pementa bun ki basotu bakla yang oh ba PS la kersan ya uta ba PS oh namar bu ulong perlok ber kita kam judon hang aku kata ngahikai ya kelenti ke badai ngahikai kelenti ke badai kabayong hingan ong kabayong kabali hingan ong kabali mentah ba kelenti jong ka kam mentah kalong bet ba ladang ngimhun ya ka ai ka balara ya po ing ka syari ni haban lech sepo ka ing ka syari ka bakam halor te balengan su pencak burum ya ledi ban pengat kai ledi ka contempt of court ban penhirdor ya ka status ke jonga ngasngau ban ong bangan hikayu pajba ya ka ai ka badai ngan hikayu pajba ya ka ai ka badai kamen toy ngaban pensiet
kamen to yang ban yalam bakla ngan hikaya ke jingisha dan ngong ba kalenti mata kadang long bangin ekran surok ngade number 1 ban lead yu paj ba hasurok tang ba ngasotu kakam menta ka ong ba ps pidon ni pimdon ki points da pimhun ya kene keti ke bakam he kadon kata ketika meklaya haikut ngala hikai man hakane ngong da hilap pimhun ya ka ba mi na po ke council kut village po meklaya haikut hilap ban apil lembaga single bench sebut dalam mi nang tu pimhun ya ka ba mi nang tu hilap ban le cepo ka double bench le se pin so ong ba uba ps bun ketin ngahap ban bun ketin kenang ma pin yo jing sai namar hadin bangalak pensai ngahap ban hikai kata kadai ke bang syok hia bat ngasau don kam ya pi ba pin tip ya ke jing sha kenang ma pin num syail pakla namar habukut hi pin long lang kenya pikemen kenya ketuka baisngi ba pi yo belatang sisngi lene arsngi haka sisnem na kata ka bela sup ban su yo shong kali free yo kiat free yo ja free nri perkhat ya kalawai perkhat ya kalawai perkhat ya kalawai wat ai ba menuru ban yalam baklai pi don haladi ya kataka nongrim bat nakaliang jongaru shong perkut kalong ba haduk kan sngiru ngakrampat shong pat